I kublaya pi warok ki prolog ki wasnyaw suk wow up i ki kubor hau new channel ki kubor ki wakwa open snyaw cha pi man ki kamni wa hadin sans nem wom md uyo ye dur u Justin Bieber ha India ne ni hau ni ubanai wach pau yong news nem arajar pawar da wan Rwai u ha Delhi te tons dangi chaki kubor Uwi niki nong Rwai uwa pau nam baha po perthai wei uwa maya uwa ngait not baha ki bru kamtam ki kenthai khlot nei baha wa me chanrang wei stat baha uwa Rwai wei ute unong Rwai to uwa da tiplut ka perthai kam u Justin Bieber da depen kre lut uwa wan biang ha India sachisin Uni unong Rwai uwa da kaj baha wo Rwai da Rwai u ha Delhi Jawaharlal Nehru Stadium ha kat phra tarik ubnai wach pau yong news nem araja arpawar Uni unong Rwai da wan ucha India kam chibenta ka world tour ka wale u yo promote ya ka album wa thamme yong o ka wada e pertuj u kam ka justice kat wakam te lada ki won na perdi yong e ki wakwa wo lai pa ya ka te ka concert ye phi u yo ye ki ticket na ka book my show ka wo sdang ki wo dai na do ka so tarik yong ni ubnai wan ru namo ubnai jun